Kajingang no jong sorkar MDA ke balalam kemat da keseng NPP manwanra e kajinge dei kabayajan bagi nongrep da ke bakalawanra e ke project iwe kendai iwe nyo iTEAMS house nem arjar khat nyo lingba ketenat karep karyang haka jingtmu ban penyajan ni ki nongrep da ke bakatei ke kenhon kan syemi ki marrep na ki nongrep pat bandai di pat shayo kamsim lalong ke besaiso bari kane kalami ru ke jingken tho tang na ki nongrep hendai kentubru na ki nongmi kemat ki badan hakaliang persya kum ka jing kershan ni ka jing do jing kerman jing nongrep akate ka project wai ne ki nong ikmat ubadan na kaliang persya haka seng kongres bat ubalong MLA ka mau sendram ba Himalaya Shangpliang ulong haba wei kendai wei nyo iTEAMS kaladan ban lej ban lum mi ki marrep jong ki nongrep na ki lingkha ka jong ki balai ki nongrep ki dang peteng ban ut kum juru ula kentho ya ka tanat karep karyang ka baklem lala ban chakri ban pej ya ka ba ka miat jong ki nongrep isu tu bakadon kata baki kot ka 1917 team. Ndrei kata ka team ka baki lej ban thiet ya kita ki jor na ki nongrep ki thiet hakador ka batat tam hakaba unongrep ban se ban pelaj ndrei ngi sutho bai kini ki jor kani ka 1917 team ka lej ban di haki mahajan hangtai hapo mauyong ka jingkali kalong don sistem EU nakaliang ka sorkar pan penyaj ya kini ki jor ki jap ki badon halum jong ki nongrep jongi ke kadau bagi nongrep hadu mentah kisah ha ka jing lengo bakin le kumno ya kini ki jor ki jap baki don hakilum ki jongki Abo kajing dawan haka sorkar. Baka sorkar kadai ban say yakum kata ke ike kalat kalenti. Ban le marmar ya bata ki nongrep. Ban yarap iki kenapa kini ki nongrep kin yo ya kajing mentoy jongki ka office jong ka agriculture kaladai ban yarap iki nongrep ban perum kerteng. Ndrei kajing lengo kalong. Ba imat kani ka tanat trikam joka agriculture kam shumale banyarap iki nongrep ngabo ka jingkali ka sorkar kumno kinle banyarap yakin iki nongrep jungi ngabo ka jingkali yo minister in charge agriculture bahakano kadur unyarap yakin iki nongrep banyakot kat kata ka kerdan jom ka Mizoram ka Manipur ka Bapha ki hajar ki lakmut hakini kising yo kat no kajing yaki nongrep ki jongi gendet la hukum bandon ka lockdown ki nongrep jongi kim shem la yo por tangman lejra yaki jor ki jap jongi hayo gendet habadon ka lockdown ki jor ki sakut lut shalom nakaliya ka sorkar ki lale ayu banyarap yaki nongrep ban kit ban ba yakini ki jor ban le di hayo kumban chupin kan mau ka khat santerik ujumang usulong mel la yo ban twa jingbut na ki nongrep halor ka project iwe khandai iwe nyo iTEAMS hendai ki nongrep ki laong bakim itho yakata ka project kumju ki donru ki nongrep ki bla tho wada ki comment hapo ka YouTube channel jong usulong mel mche dan ni te habjil de hi hayo do kan telong de dayo si paket kat bayo kan kemudian dia lecang malah habil de si kam ne sendor hayal del de hayo dok ma wan re sendiri jisuya laj bi kemudian dengan kam lecang dengan taro lecang dengan teh lecang ya sang hai dengan mesti lecang dengan teh lecang dan ne mungkin bayaran dan ne bapak iji ma kum kata teh hanga ngam yo asngau phai ngam dan ci asngau kai kum kata ngam ci kenduk hiru haba gila ekren ka ketien de kemut kan dia bendan bakakam kan đây kata kan mo phingi ngimtip kaki kino kunhun kinwan ngala rep katas nem ngam culap te kinwan kin keli phirep kumlo phidi kumlo ngim cudon dang ka bola dehi gile kat bakot la ka bor